Kalong ka jinx ngo sarong ya ka jelala jong, kat badang mi kisngi kisnem ki khun samla shenrang bat kentay na keleng kari kasi jantia, kidang penmi bun kisap ki pong ba kerpang ki ba ublay ula ay haki. Ya kini, ngilala ban ong ba uwayu samlarang ba uba kerteng u Batista khongthah na kasnong lindam right mauja na kathain penur sla ula Shah jied ban li yakun ka semi-final haka jing ya ko berwai ka belatip kum ka Indian Talent Fight Season-2 ka ban long shen haka jelau Uttarakhand hanong ba Delhi. Haka arpasal terik mentau benai leber ajar apawai kawai na kiseng balang kaba katakah Nyotrab Youth Council riwar mingi kala ajing yarap shipo hajar tengkayu samla Batista ban kersan yu ban le yashim bentasha kani karensan yakob bat ka kit bok kit riang ruyu nu samla ban poy syakatong ba unyo ban rai ka nam kaburam tang yu wat ya ka jelar. Habaya krem kilat patai kubor Batista ulaya to ba udap ka jingkemen ka ba krabula Shah jied syaka semi-final jong kani ka jing yakob rawai ba do kermen ru ban poy syakatong jong ka jing job. Ula kermen ru ki kun samla ki ki pa jong ka jilla makin kersan yu bat ban vote yu knang pun la ban job ikan ka rensan yakob rawai. Tidak lihat juga patulung in happen rum ba ya ka semi-final. Perhadian ka semi-final te long pisa ay di karai ba lesingi happen ya rembar ka buru mo. Kita bisa citip pa di depan ka semi-final. Te habide ba ka ne ka kam rawai juga hi. Kecil konkret juga kali kecil rawai ngas konkret antar untuk kumba sipo teli dan kat segi kat teli. Nama hak tu hapor dan audition untuk kelapun crash portally. Mereka benar ya kisah haru mentah ngelana penbun ni. Kaji penbun juga kalau ba kuat berselek kan. Kano kaji jirwai ke beniah bat semi kano biha bat ke final mo. Ngah pun already lupa ya kata. Tidak wasngo boram ya kane pi hakapor ba ngalain kom. Kam de ban mi nangan de kaji MC jom terlalu kade iwe bu studio po musla. De ita ide iba arsi lungdo ibalong i terlalu pasenda juga. De hamta ka MC minga walang along nasutu ba ngalong tang u samla ba mo na po sinong de bat na ibahinga sem ki ong haba Malaysia kata jaka kunokin mela benet haba milong tang ukna samla baduk besok barang lijuki mo langsung tu ba haba lai ketika kam kalong ko ba kam dik besok tendre ngabo sini ong ba lakno kunohi ublay kenral bandon kat nga daga jingarap jong ki pralok daga jingarap ngakwilti na kiseng phalang na ki nomi khmat jong ka konstitusi jongi tenga kermes kemba kane kamdei ka mon briu jong amo ngis kemba de ka mon yote bono jong snuba ngakan mau ye ko sa jong Amit Paul hapo Indian Idol mo ko ngatiba ku Amit Paul ude briu ba don sabha ka jirwai tendrai habide ka bot per kalong sadin boleh ba kaya per ya hanya po state Meghalaya jongi bersumno tangkano kabut mau bani rojor bat kabut jong Hebrew sepo khas the nomor sepo khas la TV kipai ba la longno kami Meghalaya jongi kalong tang sitro ta khamat jong kabut po India mo te ban angno beraway kani ka north east jongi ka palong ai bani rojor bat kiri thor sethe bote kalalong ya per bak lebak tangba halor kata ngam do jikrmen hin mar boleh asno tho ba sisin bala simti jagani ka kam ngakrmen skhem ba lakno noru ada ompoi sia kata ka thom jo jing job man ong poi hak mat ro ringa bo jikrmen ba sisin bala ben simta kala don ka ka ban long no kana borom ya ka sten khaya jo hi berkoi Uttarakhand angti hapo nongba Delhi dekan seng hi kapan pau ba ya kidu ki khon samla ki bejomi ban represent nabar jong ka Shillong nabar jong ka jaka jongi ni jukit bok ki khon samla lada dei hakano kono ka show la nei hakano kono ka talan ka bamaki ki shimenta ban pen pau ban kiyo sha jrong bat kumjur ka jing song sarong ya ka thain riwar ka jongi namar ni kwa ba ki khon samla lada dei shinrang ne kan thai bakin la ban mi syakamat ban pen i ya takasap kapong ka bamaki kidon ban pen i syaka perthai bangi kum ka jaj ban riu shibun gidon la ka jong kasap ka boblei ula ai kerpang na ka benta jongi ti uniu samla rang ba wala da ka kerta jongu kala ya la lai phausan snem sa kau snem ndrei udang pen pau ya kasap ka bama u don
Shah ka perthai dagani ka sap ka bau ruai bat lingba ka ni ka jing ruai ka jangu ka ba pensu sien ka ba pensu tenat ye ki briu ki ba shim interview ya u ki la pediang bon poi Shah ka ni ka semi final ha ka ni ka talent ka bon sa shim menta ha ki ki kindet sni tingi pen pauru banakal yang ka nyot trap youth council ngin ai ka jing rap yaune usamla rangba jongi bon let chete shandong ba dalhi ha ki ki kindet sni nakalang jongi ngin ai ka jing rap ya u kum ba shipau hajar kum kadak ban kit bokit ruyang ba un poi Shah ka thong ha ka ni ka tadan ka ba mo un sarwai hang ti hanong ba dalhi ka badai ka nong ba jongkari India ka jongi tengim dani ai shishbun ban karan rai ni chikwa ban pang ka jingir shan पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा ऐसा काम करेगा मगर ये तो कोई न जाने कि मेरी मंजिल है कहाँ पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा ऐसा काम करेगा मगर ये तो कोई न जाने कि मेरी मंजिल है कहाँ पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा Tengah try kalau biar